Amen. Kajing suk hakane ka ye man tu boror ba shong ka. Try during card batri. To penyajan ya de syaki syakri jong me. Ki ba shong basa hakane ka ye matmai. Bad bakar parit ya ka jingkar khu jong me menta kasni. To kar khu ya kane ka ye ka me himla ais ngo wa ki. Tolong mame ka jakari jong ki badon hakane ka ye kasam. Tolong mame uparlog jong ki haba ki don sa chingai na ye. Tolong mame unong pediang e yaki haba ki wan pai sa ye. Bar hakas ngi ka bakadu tu pediang e yaki ha ka jing yeng shong ne jong me ka ba mala pung khre nak banta juki baro ha ka yeng ukpa jong me. Mame we immar basin sha junom la junom. Amen. Kalong shisha ka wei na kajingkar khu ka bakrao. Na ka banta ka wei kalong yeng jong ba Suresh Singli bar ka kong edit B. Ki ba shong ki basa hakashnong nongkra. Hakaba na kalyang ka sanjuk ki sengrang ba balang kathling. Kala yo ban ais ngaw ba da ka yeng sa ka ba paka sya ka te kalong yeng. Ya ka bala tay hakajingnot ka ba saulak tam. Hakaba lawan man ot ribon da uba S Sotun MLA Jirang. Haka jinga don lang uba Victor Rani MDC ka Jirang, Ufada Peters Imle, SDB Parish Priest Nongpo Parish, berkirikhot jong ka senjung. Kani ka jing IT ya ka yeng kalong kumshi benta, ban kene de ka kti, bat ban syakri syak imlang ka salang. Ini nagaliang sun nga kompresen juga sun 6 di bawah pasal lagi Paris, Nongpo Paris, Barihat Paris, Kadar Paris, bat kane ka dan Paris. Dengan kompresen juga di South lagi Paris, ka senjam jongi ya ka senjuk sik kalong nakamta ban syakri haka mensim bat kamtam ro haka imlang salang. Bamdei ban ong bangi tang perkhat tang ka merkam simru ngi peru nagam ta ka imlang salang ka duk kasuk jong ki para bangi ke jogi ke badan hakanono ka jaka de komta mantau snam ngi lebo ya gane ka annual meet jong ka senjuk jong ki rembah baris nongkra ha ka bare baris somden nongpo bat ngi bu ha nongkra komta ngi ai ka wei pakuai ka ying bedok man la ka annual meet ke jongi de gane ka de ka senjam ka panongkong jong ka senjuk jongi kaba pelong anol mit hakane ka Paris nongpo ka bade hanongkra tumta ngi larai ban yarap na kamta ka ying beduk na lor ki beduk kumba PE ke ni ka ying ka badon hani hamat ka ying jong propli san ke kumta gila dan hok hi banio kumta na ka jingjit bat select na kaliang jong ka kirongba jong ka nongkra ke kumta gila jit bat kel ai changi ka sun bat kumta ngi lawan inspection bat ni la de hok hi bat ai kene tumta nilarai naki ban dirap daki bun rukom kumno bat penyo ni ka ying bat kane ka jing lut jong kane ka ying ka kum estimate ka long saulak tangka to kumta mantas ngi la pankut la pendep kane ka jing orlong ka jing temu jungi na ka menta kane ka ying begini ki badan hamne khmat ki de trying ne de ki long ki badan bok na ka liang ka jungi jinge kamdon ma jing tut namar bala jit karpang da kane senjuk romba jong kane ka jong ka nongkra senong nongkra bat kane ke jakaru ke de ke jaka jungki kemud ke jaka jungki hi kamdon jaka jongno jono kamdon jingtut don jingwit baro ge kemen lang ki stunat ki kemen hukum kan digalat komti bom juyo menoru ke katau ki kemen lang ke senong ru bat maki ki trying hamtang nang ne natangi so yung play taken that akaba kirayo banwan banyo pejat shawan play gane ke yeng kabana kaliang ka sengrang ba de zone 6 kila yo ban
pensiona nam ta away na kilong yang ki padu akan pa ki play jing dan lang special director nang father nang ta kumjo MDC jong jirang be dan lang ko nang ta ki president sekretari nang ta ki nang ket gambar ki jeng seng rang ba naki pro south league parish be dan lang ha ki ko akan pa ki jing play bagna so masuk men hado kata habang iki kam babha jeng sangrang ba a tuile nang ta klong yeng betul kanikan ta ya ka rukom trekam bat kumna bukan ai mensim ya ki wepat bagian ya don ya mensim manok senyang nak banta kumna ban yarap ya ki kamtam ki long yeng betul ki pam don ki yeng isam ki pam ban yo ikala ton ti basna ki yeng sam te ha de por na kalian jonga kumu nong nikmat nong apen pau ke jeng blai congratulations ya ki sang nang ba ki pelala balik ke dekat kamba ke bakau de kubesibu ni pada MBC betul jo ibaro ki balai dan bentalang ki sang nang ba ki dan bentalang nak mata ke dekat kam ke bakau ke kamba ke bakau ke ba yo beno senyang ha ke dekat po chua da kan ni yin ba jot da nong antap ta ka jin jar ki so sat te hadin menta ba kini ke sangarong ba kila yo I ba kini cuma kalau ngabajot te kila wan nyarap yang aban ai kini ke yin ba ba ke baskem ba sna mai tahi te ngat no andap ta cik men ke bakrau ngai te cik sungu beli klap ndat bola kerku te beli stan ku yang ada ni dekat no ngala dap ta cik men adu kata-kata te nalai cuma ngam iren bon ai ki stan kecing play ki buku yang ki sangrong ba bat ki bagi MLA ki MDC tu wano senyang kayo dengan ai ki yang ki kata dalong balak le se arin dan bo bakiru kin yo langsung boyo mangahi